Nakaliang na jonga kumu Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong haringkat but ki members jongka council hi Khubor lingba kani ka Khubor ni pha ye ka jing kitpok kirwiang kerku kerdo nakamenta usamla Steve Jyrwa ubalapoi haka final haka India Best Dancer season 4 kabalalong ha Mumbai but nakaliang kajongi ni pha ka Khubor ban Khubor jong ka jing kitbok kirwiang ba usamla Steve Jyrwa unyo panpoi shakathong jong ka jing job hakani ka jing akun but kani ka jing tray shitom jong samla Steve Jyrwa bon poi hadu kani ka kerdan bamentaru kade ka aka ka jing sonsarong nakamenta ka jat bendreu jungi but nakamenta ka jylla Meghalaya hi Khubor but ni kitbok kirwiang ban pois non shakathong jong ka jing job hakani ka jing akun nakaliang jungi but nakaliang council hi Khubor but nakaliang jong ka jylla hi Khubor ni pha yakani ka Khubor Khubor